hatu fi jushem jing pan pau syai ya kata jimut jimbar khajipi pidan ya ka jimut jimbar khajipi re film tip kumno ban pau ka hatu fi jus ngau ba hakapor ba fikran film tip ka ki kintin ba phi de ban kam hakapor ba phi ai ya ka jingkran jampi kimi kita ki kintin followers nuksa kaba penisi ya kinong sngap man sngap bar khaddo khadwa kim yo jumentoy na ka to ka jingkran ka jampi kala dei kapor na kam ta jampi ban kala ngaro ngakan mau hage sen hage GM junga ngakan do kung ta GM kala dei kapor nakam ta jpi ban kren ka basyai ban kren da ka jing shania bat ban don ya kata ka jing kta hage GM jong kita nong sngap jongpi ke ki jingle ki steps ki bang ship ngakwa ban IP ya ka ji kai namar kata ngak hot IP ale one ban join bat nga hage way ka free webinar ka session haga ba ngan pen EP ngan IP ya ka ji ya kita ka ji kai ki santali kita ki jinglong kumno mapinle kana mapinlong kita ki nongkran ki bacanai ki nongkran ki ba shai ba but ta ka ba tip yakini ki buch kan pensuk epi ban penlong epi ki biru ki ba klan ki biru ki ba shlur kumno ba pinlong ki biru ki ba kren ki biru ki ba janai pangkran haka jaka ba Henry hangne kadon ka jinge hapo jonga ni ka webinar jonga kadon tang chispa li ki sit tang chispa mut filaban rong hapo jong ka zoom meeting kata ka long ji sha ngam ba ka zoom meeting kadon limited seat kadon tang na kamta jongki his pangut namagata register mta khnang ba fill up and join hagata ka free webinar jonga saklik ya we ka link badan hapo ka description jong ka video Henry nakamta jongki to ki perlok ki balat hit lupa ya ka course ka jonga kumno ba pinlong ki nongkren haka jakai ba tak basuk namar kani ka jok ji kai ngan ai hapo jong ka application jonga haka jok ka sngi ngan ai ka ji kai hapo jong ka application bar haka jok ka sngi ngan ai ya ka ji kai hapo jong ka ni ka zoom session lada phikwa ban pensuk lade filaban android ile nakta jong ni course ka jonga lani filaban join ya ka free tang nakta jong ka ni ka session kaba ngan sepelong hapo jong ka zoom meeting but kata ka event lani kata ka webinar kan long haka arpu khnai trik banai basan arjar arpusan kemut haka ski palai haka por prabaje jaka kan long ha ka zoom meeting register yelale nakmenta jong kanika session ngan IP ya ka kai live haka joko por finyo ya ki jimentoy langba jong kata ka kai jana ngin sekando biya po jong kata ka session community bapin register should free nagbanta jong kanika session ka jong ngin sekando biya po jong kata webinar